Iroi try sesin pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try te ha ke ni ke video ngan ai ke jubab ya pi bat ya baro hi ki balak ban pet ya ke ni ka jing hi kai ke bangan yo ban hi kai shapi kalau don ke jing ke li na pedeng jong pi ke ba pila keli ya nga kong on le kumno ba ngin ya jan bat U Jisu lani bangin yo ru ban ya kren bat U Jisu te ba pin yo man ya kren bat U Jisu ba pin ya jan bat U Jisu kam dai ka kam ka ba e ka dai ka kam ka ba suk ba tang ba pi hab ban le ken kum ba ngan ai jing mut ye pi la da pi le tang kat no pi la sngo tho ya kata ka jing ya jan ka jong pi bat U Jisu pin don ni kata ka jing sngo tenat ba ha kata ka jing ya lenti ka jong pi ka man la ka sngi nga ha gi por ki bala lek no om judan jing suk om judan jing men henry na du bangalap diang pat yo try kam don ka weiru ka sngi ka ba ula e no yang marwe lada pishakri yo try em hakarukom ka badai pitip ya kalenti ya ngan ong ye pi ban em hane ha prathai kadai ka e ka pada sngotan nat chisha hadu kata ban ya kren bat ublei kadon lai jat ki jing kren kidon ki ba ublei nimla bangin bu pot yo ublei namar ba kane ka ya jong ka jing ai te hakaya ka jong ublei uju kren te hakaya ka jong umensiam hakaya ka jong U Jisu kemakaya jong ukon U Jisu udon hakane ka perthai ban ya kren markmat bat ki brio kamut ki yo ban ya kren kumto para brio kat ki bala ban ya shem ban ya kendo bat utra Jisu te kaya ka jong ni kade ya jong umensim ba khoj ka bangila ban ya kren kamut dak ka ba phipuli bahai ka bible ka don ka por ka ba pin yo osngau kat ba phidang puli ka tin ka jong ublei ka kta e ka donut ka jong phi ka to ka de ka jingkren ka jong umensim ba khoj ten rei wat haddu kini ki por ki ba menta phila ban yo osngau ka sur ka jong ublei ru ngimla ban bu pot ye kata namar ngang la ya lenti nakata te yo ublei hi ngim jula bangin bu pot te baro ka shong ba ha ka jing penyat ba start ka jong u hakamon ka jong u kwa ban kren lengba ublei ne lengba ukhon ne lengba umensim ba khoj lada pi yo sngaw ka sur ka ba jam ba ne em te ka sur ka jong ublei ada pi yo sngaw ba ka sur ka ba kren kumni hi kum ba kren manga bat pi te ka sur ka jong U Jisu lada pi yo sngaw ba ka pasiaw kum to hapo ka do not ka shudan ka jing pasiaw ka jing kren jong umensim ba khoj bat ka don ru ka por ha ka por ka ba pi puli ka bible ne em te ha ka por ka ba pi puli ka bible kum ha ka por ka don ka jing kren ya pi te itu I dekot bible kamut ka kren chapi te ka to ken ka de ka ba umensim ba khoj u yo ban kren ya pi te ma pin yo ban ya jan pat ban ya kren pat u man la ka por namar la da pi ya kren tang shipor arpor kan namlong ken ka jing man toy namar menta la da pi lang perlok bat inui breu I bastat te piru pila kelas tat lang te da ka ba pi ya kren man ka sngi da ka ba pi ya it man ka sngi kamot ka tu ka jinglong jong itu ka khong shapi te ka jing ya kren bat ublei ru kam dai ken man long tang teng khat ka di ban long barabor te ban long barabor hab le kumno phia puli bible ken shibon te ngam ben yi kitu ki ba hi kai ban puli bible tang shidikot chisngi lane shidikot hitayo te hanre kamlong ken kumta namala da phin bam ja tang shi shamoj haka shisngi lane shi shamoj haka shitayo te kata kamot philayap kata la shitom lapang habangi bam ja ngi bam hadu bangin dahun te ya ka bible ru ngi haban bam hadu ban dahun namar da ka jing puli bible ka jong pi ka penlong ya pi ba pin itho ya ublei da ka jing puli bible ka jong pi ka penlong ya pi ba pin nang kham jan sha ublei pat om tang ba pi puli ru pi habru ban le da ka ba pi le ya ka ba pi la puli kamut lanang penjan ken ya ka jing ya dei ka jong pi bat ublei kamut pi ya sngo tho jing mut te ha ba ya sngo tho jing mut
te kemut ya nek kan kata kajingnya deh te haban nek kajingnya deh te layajan bahakan lanang ya jan te ngan hikai ya pi kumno ba pin puli ya kaktin kajong uble te an la ka step man ba pi ke le kumno man ba pi ke man ka step pi ong kom ni ka ong try Jisu ba e chunga me kwa ban kren ayu ya nga man ta kas ni to kren le kumno pi plit kat ha ba pi lap kan sedon be shi de kwat ka ban kren ya pi ublay sedang ban kren chuwa na kaktin ka jong ublay ho nyim la ban bo pot namar ngi i ya u apostol Paul haba u danglong u ta u nong pen hitom ben jong ki kristan te henry haba u dang don haba deng jong ka pop taru ublay ula kren ya u hakalenti siapa Damaskus te ngam la ban bo pot ban ong ba ublay ula ban kren betang na ka bible ublay ula ban kren betang yo ublay u bohak henry ublay ula ban kren ya ki priu ki pa pop ru ba ukwa ban phai ya ki syakahok te kala ban long ha kanu ru kom ru ula hi ban kren tang ba ka ba phila ban ya kren ba bat ublay ka debet leng ba ka tien ka jong ublay te shid khot kamot phila ban chujit hak ka por men step kumto te la da phim pat yo itai shid khot ba pen hun ya phi puli hado phen da yo shid khot ka ban kren ya phi ka ta men step sale kumta tidak miet pat ha kapor ka ba pi kham keluit kapor ka jong pi te namar pi kham keluit kapor ngan ong ye pi puli khambun ken namar utrai ula kren shaya nga ya ka lailen nong uwe pa uwe kristan judai banduna te la da uduna ka lailen nong uble unnom honda le ru em te henrel da pi pa ho pat kapor pi la ban puli shi phau at phau le lai phau len nong ru kata ka shong ha ka jingla ka jong pi lay tang ba yak lay nong jude banduna te pi hak ban duai ru te yak shiken taru jude ken banduna pi de ban pendep ba yak shiken ta te kumno pin la ban pendep yak shiken ta bo ken ki mat jing duai bon teli bo nyo pho teli hispa teli tho lupa kam toi te ki mat jing duai em anda pi la bo e te ki mat jing duai pin sala kan ban duai bon kenta nama da pi shu duai be tang na ka ban ta ya la de tang na ban ta ka tu ka ne te kan no e ite jing duai pin la ban duai te henry dak ka ba pi bu shibon ki mat jing duai pi la kan ban pelut por shibon ha ka jing duai tiki digi breu ki bala ba ban duai ru ki de ki ba kumno ki de ki ba smart ba ban pule ka tien ka jong ublei namar dak ka ba pi smart ban pule ka tien ka jong ublei pi yo ki kentien ki ba khia thau ki ba kit jing mot pat pi la kan ban duai te namar kata man ba pi puli ka tien ka jong ublei ru ha ba ka tien ka jong ublei ka kren ye pi le ye kata ngani thui pi ka jing ya lenti ka jonga habang dang sedang pediang yo try ne em nga legis sing ondang legis sing kita ki breu ki jong ublei ki la ai ki ji kai bat kita ki breu le se ya la de kim le te ki shu hikai ngapat ngalong sisur hidor kat ka ba ki hikai nga perkhat ba nga snap ba ba ngale tiki kamba ru ki ja ka ha ka jing em ka jonga te kita ki bala hikai ki la sngo bishni bahaya nga bat ki la ya be soitan ru ya nga ha ko be gisngi ta bang ngap nga shu ong U Jisu me don ma me ha po jangan de kini ki breu ki be soitan tom le le re te kamot ba la da pi le en em ki e ka ba ki shakri ki jong uble ki hikai la da kam ja ya ki ru han re ya pi te kan ja be ya nga ka ju ja shi bon ki kamba na ma bale haba ayo ki jing hikai na ki shakri ki jong ublei nga ko ngu na ma ba hikai ka badai la ka jinglong jing im ka jong ki kambet ru han re haba ka bet ka jing hikai nga ko ngu han re la ka bet ka jing ya lenti ka jong ki ru la da ka long shabar pat jong ka tin ka jong ublei ngam la ban pediang kata te ublei ru uju syam sengo bah ka nga ki kamba ru ki ju ja kan man la ka sngi kamdai e man la ka sngi han re man la ka por ka ju ja ha ka jing im ka jonga te phiru phi kwa bania jan bat U Jisu nga kwa bangan ong ye phi puli ka bible bat ha ba phi puli ru ong try rap ya nga bangan la ban le kat kum kamon ka jong me kum ba me la hikai kum ba me la batai ban le te ngan le kum ta te tang kat no ngani thu ye phi phin dang ken ban sngot ho ye ka jing mot ka jong try te let's say pen yo kino ki jing post new te la da de ki jing post new ka wan now try te phila ban pha ha ki comments box ki jong pi te ngan yo ban batai pat ki jing post new jong pi leng ba ki video kum ne te la da ngala batai pi leng ba
ke video kumne tekan long pat ke jing mentoy ye phi bat phin yo mat chibun ki jing kur khu leng ba ki jing post new ki ba phi post new namar don ki bong nge se ki jing post new ru henre ki don ki jing post new ki ba wan no ble ki don ru ki ba phi shu post new ru ma ki don ru ki ba wan no setan namar lalangi nget ru ni don ni ka nong rem kat ba kup kak chin ka jong uple ka ba phi i ha ba ha ka por jong u Joseph kumno u Joseph u batai ke jing post new ha ka por jong u Daniel kumno la batai ke jing post new bat kum ta ter ten amar kata yo ni u Joseph jong ka Genesis ru u Joseph u bolong pa jong U Jisu ha ka jing wan long breu ko jong utrai ru PE ki pau ha ki jing post new te ki jing post new ki don ki ba wan no play ki jing post new ki don ba wan no soitan ki don ru ki ba wan na ka jing mut palat ki jong ni teng teng ni post new ru ma ru te la da ka de ki ba wan no utrai ka don ba hi ka jubab te phila ban batai ha ki comment box ki bang up like ki video na ko ke por shi ko ke por te ha ka por ka bang like por ngani le ban jubab ya ki jing keli ki jong phi te kani ka jubab ka de na ka banta itu bar oi nga ba kwa bania jan chu Jisu phi kwa bania jan chu Jisu pule Bible shibun ngam ong tang lai lan nong phi kwa bania jan puli kum ba puli manga nga sai puli ka no nga puli ar phol nong ha ka shisngi nga kham bam bon ye ka Bible bania ka ja nangam yo ja ru piang hi tang ba Bible te long bandu te lang dang dep kam hado sau hiteng men step ru tang bai ka Bible tanga de ban pendep bat dar wai ru ngan ong ye phiwat nam wai kan tang ka wai artali wai san riu nyau shpotali ru hado mandar hem duai hado bandar hem te kum ta kan phin sanang ya jan bat U Jisu le ji seng ru le dang kloi te da tim ki breu ru phiwat ju tem re da krans new ki breu wat ju krans new re na ka shin tur jong phi le ban kran be tang ka ek ba bha te da phi sngo jin jaru ya tho show trai da phik men ya tho show trai wa ju siu ka liang ki breu da ka bas new kat ka ba tho a pa Bible ya le ban prosyang ban le nam pa la ru ong ba yu trai ya rap inga Jisu ngani tho phi ta ka no phi la ya jan gen ba utrai bat man ba phi puli ka Bible em kan ai man sim ya phi kan kren ya phi phin sanang dang ban sngo tho on da phi la le pop em on sa pau ba chispa na ka ba chispa on sa pau ba hajing post new ba phi sa ya tho kan ya nga kong nga post new kum ta ka bot kum no dengan sa batai kan ya phi ba phi ru phi sa jubab kan phi sngo ya hab ne me ta ka jing batai te ya ka ba menta man ai shwa tang ini i balengkot kanang ba phinia sngo tanat da jrong than ru phinam la em man ya ngap dengan ni le ban ai ba ka ba lengkot kanang ba le kanang ba kan rung haja beng jo phi te nang ne shakmat ngala kham duna ka kam ngani le ban jubab ye ki jing keli ki jong phi to ble nyo ban kur khui philang paro ya ro itrai